Production MEGHALAYA beripayang sobai pi baro syakatup kubo mentaka janmiat syaban paj kubo ki bebunia ini pechwai kimat berkongsam. Penpau jing Snokia ke Shongkno ke National Commission for Women ke Wiki Rahatkar halor ke jengkiu ki jing syak tombor ki kentai MEGHALAYA betah igi kulit jelaban shimkia halor kam tombor ki kentai. Thung ke United Democratic Party ubak Tito Starwell Khan kum u General Secretary bertemai bu thong ubak Khan ban pengkelain ya keseng. Play Menteri Ketenat Community and Rural Development u iti mondal ke yau tenrai haboy rembong nriu penriu ngut kinong dia dukan kinyok jeng mentoi lingba ke ne ke jeng shimkia. Bad rakhia ke West Giant Hills District ke National Javelin Day ke basau dah ke jeng ipu ipieng ke pen iya ke sab bak ke jeng trai shitom jong ki samla ye lekai. Ki khubor ki bebunya. Ka Shongkno jong ke National Commission for Women lani NCW ka Vijaya Kishore Rahatkar ka lapan pau ye ke jeng sngokhia ke bejur alo ke jeng kiu ke jeng ja tombor ki kentai ha ke ne ke jela MEGHALAYA. Ka Rahatkar ka la Shong jeng elang ban bisha benya bat Chief Secretary ke jela uba Donald P. Walang the Director General of Police ke Kong Ida Shisha Nongrang ha ke jeng donlang ki he officer soka baki officer pulit ne ke sengi. Aba penpau ya ke jeng sngokhia ka laong baki pulit ki la pentikna baki dang persang kat bala bantek lakam ya kum kini ki jingja. Kala pentip syu-syu bakala kentu ya Chief Secretary ban pentikna bagi kentai ha ke jela kinyo jeng mentoi pura nagi skim jeng yarap beper-per jong ke sorka jela. Kala shim bentaru ha ke program halo ke Artificial Intelligence ha ke National Law University. जो हमने चीफ सेक्रेटरी के साथ जो मीटिंग करी है उसमें हमने अनेक विषयों पर हमने चर्चा करी। विशेष रूप से जो महिलाओं को बेनिफिट देने वाली जो योजनाएं हैं आज मैंने उसका ब्यौरा दिया है कि वो योजनाएं किस तरीके से यहाँ पर चल रही है। उसी के साथ साथ कुछ एक्ट के बारे में भी आज मैंने जानकारी दी है, जैसे कि पॉक्सो एक्ट है, उसी के साथ साथ पॉश है, सेक्सुअल हैरासमेंट एट वर्क प्लेस का कानून है, इसके साथ साथ डोमेस्टिक वायलेंस का कानून है, उसमें से प्रोटेक्शन ऑफिसर की नियुक्ति है। ऐसे अनेक विषयों पर आज हमने यहाँ पे चर्चा करी है। Ka Central Executive Committee jong ke United Democratic Party ne ke sengi da ke wei ke sur ke latung ya Working President ke seng uba Tito Starwell Khan kum u General Secretary bertemai. Kani ke kam ke lasa thali na do bala eno kam u General Secretary berim uba Gemino Mautho. Abekran bakinong tho khubor u President ke UDP uba Metba Lingdo. Ulong baki dekot ke Central Executive Committee da ke jing sngotu jingmut lang ke la kershan ya ke jingtung ya uba Titos. Agawai pat kalyang uba Titos ulong baka jing tumu bekong san jong u kalong ban penklain ya ke seng. Da ke bakadau baka jing trekam jong ka kalai kendu ya ki jing e hakini ki benai bala dep hadien ke jing e no kam uba Mautho. Pertama kali coba lekong ni kalong ba kumdu ban penklain ya ke parti dan nisman bat kumju ru ban ban continue lagi ban peteng ya pada tahun pengucara sekali ya ba keladan ga jingko hakini ki dia menai ke bala dia jing design no jong just sekali berim juga ba Gemino Mautho. Menteri Ketenat Community and Rural Development u iti mondal ne ke sengi ula pli pat ba e kawai ke yau tenrai ke badang dep tei temai ha lum dat kla boy rembong. Kani ke yau ke balatei penbha da ke soka ke temu ban kentiu ye ke yok ke kot jong ke tan da ke bawanra ya ke jingtei ki bebiang bat ke jaka ke ba kerpang na ke benta ki nong de jing de kenang ban penya i kam khayi jong ki. Kani ke yau ke kentup ya nriu penriu teli ki dukan de jing de badashna ya ka ha ke mang pisa ke basan kelur tingka ya ke bala menjur da Ketenat Tribal Affairs. And today I'm very happy that I'm standing here in front of you with immense pleasure to mark a significant milestone in the development of this successful completion and innovation of this traditional market at Colombo.
Kumshi benta ban kershan yaki nongrap bat ban kentiu ke komrap kabane ke office jong ke Meghalaya State Rural Livelihood Society Eastern West KHASI District aga jinga trelang bat ke office jong ke Deputy Commissioner ene ke singi ke lepli ya ke Natural Farming Vegetables Outlet ha ke Falau jong ke office jong ke DC Hamau Sawa kene ka sinjam ke long ban pen inuksa yaki nongrap da ke penslur ya ke komrap johor bat ya ke jingthung ba klem pendon kam dawai da ke pendon kam ya ke komrap tenrai ya ki marab balade hagatei ke jaka lawanra da ki self help group beper da ke ki pendon kam tangi ke sebo bat ki marpo khendau ki bedon ha ke mariang Kamram Juni bangin kirkia kendiak bagin le shiton kendiak bagin longsho bagin wan thie ini ki jod kicha bat ru kabakong san in sapriang yang kata kubo siki paralog ki bayat trailang ki paralog para George ni kenang bakin duk wan man ka faidi induk thie jod nang ni Ka West KHASI Hills District Village Employment Council Association hapo ke jingalam UMLA URG Mumen henne ke singi ulaya sat na ke benta ban pelat hapo ke por ke bebiang ya ke jingsiu bai belashi spa singi na ke soka pedeng ulapan pau ba ke jingsiu ya ki mar ki mata ke la sakut la bunsnem ha ke ba ke jingsiu ha ke district ke la pelat ya ke arpulai kelur tingka ka ba la pen thut ya ke jingla jong ki nong die ban penbiang ya ki mar ki mata na ke benta ki project ha ke snong Nakaliang Menteri ulapan syai bakal jing penslam menpelat ya kepisah kedai nak soka pedeng bad om nak soka jela. Mentala jan laisnam bersausnam nadu usnam arjar puar arfulai arsan ban menta arsan atun riu kala pending kabir naga menta kabai kitia jong kamis pasni ringkat bat ka pisah jong ki skill bat kisimi skill tang ke distrik kajongi kala apoy hadu arfulai kurur ngerum kulai laptop hakaba kalau wanra gajing crown ya ki bendor ya ki snong hitau ban pentulun saprang ini kakam Ka Hills Farmer Union lani HFU kala lej benye kendu ya Chief Executive Member jong KHASI Hills Autonomous District Council uba Shembor Lang Renja bandawa pensangi no mardor ya ka jingot ya ki marrep abakren shikila batai khubor hadian balawai ka jingelang u president ke HFU uba commander Shang Pliang ulapan pau ya ka jing sngo diau na ka jingmi jong ka jingekren daga bapen pau bagatai kamat kadang sa klempat la ban penben ulakan tho ya ka jing bom shim khia hapdeng ka sokal jela bat ka KHADC hakaba uwei ukno ya uwei pan ba udon ka jingkit clear ulakan tujur ya ki bo badai khmi bakin sange no ban pelong politik ya ka nega kam da ka banjur ba ka nega kta ya ka kamai kaji bat ka jing em jong ki nongrep Tementa nakleng juga council CEM mulai tho ingi ba yakini ki rules ya kita ki kendon lada pha syaka government na ka benta banyo e jing menjur na ulat tementa kini ki kendon an ki don ha ka DCA department district council affair te ngila ong yau CM ba un penstet ikne kam te dagliang jung uru uang ba un saya keren bat kasorkar ba kan penstet no ban pha syo governor na ka benta banyo e jing menjur Ka United People Forum kalai kendu ya ka Director General of Police ka kong Idashisha Nongrang ban pensngau ya ki jing halo ka jing bom don ka fire emergency station bat ka traffic branch ha ka than umsning abakran ha ki nong tho khubor hadian balawai ka jingelang u chairman ka UPF u Dr David Lingdo uloong ba ka forum kalara ya ka nikamat sha ka DGP u bala pentip shaki bakatnat fire and emergency services kala dep ban le jurep ha ka te ka than Ula benrap ru baka umsning tahun dobar ru kala penpau baka long kabala koloi ban ajakan na kabenta ban shna ya ka fire station. Ula penpau ru halo ka jing don kam ya ketnat penyat kali ka bekerpang ha umsning. Ya ai ka bangi kendu i madam mila ong ni ba ya bidai pat ka fire emergency station hite ila
ya keren but lawan USP lawan leg inspection but nakaliang jong ka homesting tahun baru la long ready ban ai ke jaka de hendai kat lu ke jaka bakipan spesifik pala nya keren menta naga ka program ai jing tim bat ai jing hikai ka ba South Ngilanter na ka banta kinong hikai school hapo ka scheme PM Poshan kalakut no ne ka sngi ha social mobilization experimentation and learning center tura ya ka ne ka jing ai jing hikai la pelong nado ka san hado ka pratarik menta unailar ahaja apusan bala pelong haman laki blok haga sngi kinong hikai na dalu blok kele shimbenta hado aspa san punringut shispa prapsau ngut na gambagre blok aspa apunyo na rongram block bat chispa lifeway tali ki school ki bahap hapo katura urban block katkum ka jingyo lum jingtip kane ka program ka lalong ka job da ka jingpoi ki nong hikai na ki nyospa khandai pu pratali ki school ki bahap hapo katura sadar sub division. Government of Meghalaya has started 2 apps. There is one Maxims attendance app and one is Maxims website, Maxims budget website. The teacher basically will have to submit everyday attendance, their attendance report and the midday meal report in Mac Teams app. So in Maxims.com, the website, the teacher will have to submit their budget every 3 months. So that's why these teachers were, today the Tura urban teachers were trained so that they can submit their budget every 3 months, every quarter they have to submit, and attendance they have to submit every day with the midday meal report. That is the main objective of the program. Ka Southwest KHASI Hills District Swimming Association galapan bana baya ka jingi kop jingi bala tip gum ka annual swimming competition ahaja apusan ka ba nyo kan long ha ka khatsan tarik menta unailar ahaja apusan ka balong shibenta ban rakhe ya ka jingdap nyo pu pras nem jong ka jingyo light load kari India. President ka Southwest KHASI Hills District Swimming Association uba HS Dingdo ulaong bakane ka jingi kop kala long ka jingi lekai ka ba manla usnem jong ki paitba ka Southwest KHASI Hills District na marba ka sunjok manla usnem kala rakhe ka sngi light load lingba ka jingi lekai jingi lah nyosnem lenter menta. Anong ya kini ka championship jong ka swing jong ni juyo ya ka jingi rap na kaliang jong ka office jong DC kum juro na kaliang jong DSO. Ki mentar kum jo ngi ban penlong biang ya kani ka competition, ka swimming competition, ka khatan tarik ka badai ka sngi ka bakapang ka sngi Independence Day jong kari India ka jonge bangin sedang ya ka por kendai beje. Shibenta na ka jingtmu ban kentiu ka kot ka khia ba ka jingbit jingbiang ha ka met ka phat ha ki nong trai sorkar nek janat sorkar ba per ka Mairang Officers Club Hindin Kesngi kala sedang ya ke Eastern West KHASI Hills District Inter Office Futsal Tournament ahaja apsan ka beningkong ha ka shnong Mausawa. Ha ka ne ka lempung kila don apsan teligi kendhun na ka liang ki shenrang bat nriu kendhun na ka liang ki kenthei na ka leng ka district. Deputy Commissioner Ikong Anita Karpor ibalai don lang ha ka ne ka sngi kum ikong san ilero ya ka ne na ka sienjam na ka benta ban yo ika kot ka khia bat ka bit ka biang ha ki nong trai sorkar baro badi la kitbok ya baro ki kenhun ki belewan bani shim benta. Nilai compromise ka jengkot jengkia ro. Andai habadon kum kini ki tournaments ka ailat yangi ban regenerate ya ka ya ka jengkot jengkia regenerate ya ka energy jungi. Ya ka National Javelin Day ka basau la rakhe da ka jing ipu ipeng ka bapen iya ki sab bat ya ka jing trai shitom jong ki samlai le kai na West Jante Hills District. Kane ka program ka long ka jing kan mau burom halo ka jing job Uniraj Chopra ha ka jing kawang sum ni Javelin through jong ki shenrang ha ka Olympic ahaja apway. Kane ka pen iya ka jing kieu ka India ha ka jing le kai athletics ha ka perthei. Ki apulai ngut ki kena ele kai ki le shimbenta ha kane ka program om tangba ka pen i ya ki sap jong ki nong ele kai hendai ban pen i ya ka mensim ya khun bat ban yai beteng ya ka jing ele kai hapo ka district. Mentang nya pet ya ka jing long jing man ka sun beneng hatura ka jing khiat ka long apulai degree Celsius bat ka jing shit ka long apupra degree Celsius ka jing sngam ka hau ka long prapun reunuk shispa bat ka jing half slap ka long 0.5 mm
Aba pai pat shenong ba shlong ka jing khrat ka long khat pra degree Celsius bat ka jing shit ka long apu r degree Celsius. Ka jing sngam ka hau ka long pra pun nak shispa bat ka jing half slap ka long r millimeters. Ka ba ha jawai pat ka jing khrat ka long khat khandai degree Celsius bat ka jing shit ka long r pulai degree Celsius. Ka jing sngam ka hau ka long pra pun nak shispa. Kalak bandon ka jing jur slap bat ka jing tiat upar that haki babun ki jaka hatura shlong bat jawai. Shua ban poi shi ka bakut jong ka thup khubon ni pe biang sa sia ni ki mat bakong san. Ban pau jing Slokia ka shong kono ka National Commission for Women ka vike rahat kar halo ka jing kieu ka jing sha thombor kan thai ha Meghalaya betha i kulit jela ban shim khia halo ka kam thombor ya ki kan thai. Thong ka United Democratic Party uba Tito Stawel Khan kum General Secretary Bathamai bu thong uba Khan ban pen klan nya ka seng. Beliau Menteri Ketnat Community and Rural Development UIT Mondal Rio Tanrai Ham Hoi Rambong Ndriu Pendrumut Kinong Didukan Kin Yo Jing Mentoi Lengba Kane Ka Jing Shim Khia Bat Lakia ka West Jante Hills District Eka National Javelin Day ka Basau da ka Jing Ipu Ipieng ka Bapen Iya Ki Sap Bat ka Jing Tray Shitom Jong Ki Samla Ileka Tepar lok kat tuing lapoi shi bakut jong thup khubor jing min taga jan miet ngin se shame pla sai si ha ga juk po khobre shi boni phibaro फोर्स और नेशनल लिबरेशन फ्रंट ऑफ त्रिपुरा कई तरह के काम लिए जाएंगे। कनेक्टिविटी के काम होंगे, एजुकेशन के काम होंगे, हेल्थ केयर से रिलेटेड काम होंगे, स्पोर्ट्स और जो इंडिजिनस मेडिसिन है